Kublai ya pi baro ki parlok pa iet jonga. Ti ngapediang sompha ya pi sai sin ha kanika channel bat parlok pa iet ha kanika por ngan wanra ya pi kawe ka jing yutu kana ka ba ai min sim shisha yangi kumbang ishanya ya Jesus Christ unong pen bat kum juru parlok pa iet ngam tip kat nungut na pedeng jung pi ki banget shisha ya kane te parlok pa iet lada pi so ba kanika jingja ka ai min sim yangi bat ka ai jing dengan yangi sngo pa parlok pa iet sa like share subscribe but sa ai ki comments jong pi ha kanika video but ka ai ka ba pi sngo ha kanika por kane ka de ka khana lingkot chapang ka we ka bru ka ba kerteng ka Charlotte Holmes la ong ba kane ka bru kala yo ya ka jingpang but kata ka jingpang kala panlong ya ka bakan yap ha ka jinglong do jong ka batang khatway minute but ha kata ka jingyap jong ka batang khatway minute ka don banya thu yangi shaphang ka baneng bat ka dujok ha ka por ba ka met jong kala kala yap no shipang ka mensim jong ka let kyo shabaneng bat haba ka poi shabaneng kala ya kendu bat ublay kum juru bat ki angel bakhoy bat kala yo I bat sngo thu ru ya ki ki ba phla hangta kani kala ja hakapor ba ki doktor ki dang le check up ya kamet jongka kala ya thu kumni ha kapor ba kala poi shabaneng kala yo I ya la kamet yap na jorong bat kum juru kala yo I ya la utanga uba kerteng udeni uba dang dan ha ka kamera check up bat ki doktor nangta kasngau yalade bakadon ha ka jingsuk bashisha bat kabapla bat kata ka jingsuk kalong kabomla batai da utlit bru bat kam pat juyo man kum kata ka jingsuk menuru ha ka jing chongka kala yo sngoru ya ka jingsma ubi tiang bapla jong ki sintiu kiskut ringkat ka jing sawa ki jing tam jingput ka basngo phala bat sngo tiang hadu kata bat kita ki ai baro ki penlong ya ka ban sngo thu batte makadon shabneng bat kita ki ai baro ki penshisha ba ki long ki bashisha habneng shu kala batai ba habneng kayo ya ka jingsuk ka bangim la ban mudur ne ban batai bat ya ka jing itnat ki ai baro bat baro ibadan hangta habneng kirwai ya ro bat mani ya ublay baro shilen tetai haba ki angel ki bat yaka nakakti bat yalam yaka kasngau kumba kadang kadap tang da ka jinkmen bapura bat kabapher shisha hangta habneng kalaya kenduru ya ki bahaying bahasem jongka ki balayap no mensyua kentup lang ya ki kmi ki kpa mat ki henmen ki para jongka baro bat kita baro ki balaya kendu ki don hakamet ka bathamai ba ki long ki bakot bakya ha ka jingya kendu bat ukun jongka bat ka kubor na ublay pan ka Charlotte kalayo I ya ka jingsai ka bateng shan bha ka ba kala itu kum ukpa beneng kalayo iru ya uwei ukundrit uba ukpa beneng ula penpau ba ude ukun jongka uba kaladu no hakapor ba kadang pun ya usau pupras nem mensyua bat ula ong haka bagi kun kidang teng bansan habneng nangta kalayo I ya kadujok bat ublay ula batai ha kaba kadujok kalong kajaka kaba sma iutung bha bat donru ka jing kerkat basngau trim bat basngau shirkai hangta hadujok shu ublay ula ong haka bagi beriu gide ban kela kabamut no bat ban penthma yala ka jing da kaba sngi ban le bha khanang bakin light na kanika dujok hadin kata ublay ula ong yaka
ba kapor kadang dan yaka ban let phai bat ban sam bat yathu hakaperthei ya ki e baro kiba kalayo I bat ba kalaya kendu hangta happening bat hangta hi kamensim jongka kala let phai biang hakamen bat hangta hi kalayo sngo biang ya ki jingpang kamet bat kala sngo si ha kata kapor te kumta hadin bakachalot kala yathu ya kibriu ya ka kabalamat bat shem kalayo ya ka jingkot kabapura bat kani ka khana shaphang ka chalot kala ai man siam bat benslur yangi baro bangin phai shau Jesus Christ bat kala ongru baka beneng kalong kabashisha te kublai shibun ya pi baro ki parlok pa ye chonga te kani ka jingyathu khana kala kut hangni te parlok pa ye ka kabapisngo halor kani ka jinja sa ai ki comments jong pi ha kanika video bat salai jeru kumju ya kanika video kublai shibun ya pi baro ki parlok ba ye jonga ba pila kershan yang ha kanika channel tu ublai un kurku kerdok ya pi baro